Balei na kane ka dohnud ki wan ki jingmih jong kaei? Ki wan ki jingmih jong ka jingim. Kaei ka jingbymhok kaba la shem nyngkong duh ha ka jingim ka jong une u lorshai? Ka dei ha ka dohnud ka jong u, u ong nga kwah ban long kum uta uba khlieh tam eh. Naei ka mih? Na ka dohnud. Na ka dohnud ka jong u. Te nga ong ngi hap rikhok bha ïa kane ka dohnud ka jong ngi. Te u Jeremiah u ong ka dohnud em ka dei kaba shukor bha. Ngi ainguh sha ïa U Trai ba u ai ka ktien kaba long sha kata ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kita kiba la ïoh mad ïa kata ka jingisynei bad ka jingai ka jong U Jisu Khrist. Bad kane ka por ngin phai noh sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit bad nga na kane ka shithi ka jong u Jakob, ha ka lynnong kaba 4, ha ka dkhot kaba 6. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei u ai ka jingaiei ba kham bun. Naba kumta la ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, hynrei ïa kiba sngewrit u ai ka jingaiei. Kane ka dei kaei kaba u Jakob u thoh. Bad ka Baibl hangne ka ong, hynrei u ai ka jingaiei kaba kham bun. Naba kumta, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, hynrei ha kiba sngewrit u ai ka jingaiei. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. U Blei u ïaleh pyrshah ïa ino? U Blei u ïaleh pyrshah ïa kita kiba sngewkhraw. Hynrei ka ktien ka jong U Blei pat hangne ka ong, hynrei ïa kiba sngewrit u ai kaei? U ai ka jingaiei. Bad kata ka dei ka jingshisha. Kynmaw bha ïa kane kawei, ha ka por ba nga bad ma phi, haba ngim pat ithuh ïa U Blei, ngi long ki briew kiba kumno? Ha? Ngi long ki briew kiba kumno? Ngi long ki briew kiba sngewkhraw. Ka dei ne ym dei ne? Ngi long kita ki briew kiba sngewmeng. Kata ka dei ka jingshisha. Bad haba ngi don kata ka jingsngewkhraw, ba ngi don kata ka jingsngewmeng, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u ïaleh pyrshah ïa kum kita. Hynrei ha ka sngi kaba nga bad ma phi ngi pynrit ïa lade, ngi ïoh aïu? Ngi ïoh kaei? Ngi ïoh ïa ka jingaiei. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Ha ka por ba nga bad ma phi, ha kata ka jingsarong ka jong ngi, ha ka jingsngewmeng ka jong ngi, ha kata ka jingsngewkhraw ka jong ngi em, ngim shym la wad ïa U Blei. Hynrei ha ka por kaba nga bad ma phi ngi pynrit ïa lade, ha ka por ba nga bad ma phi ngim shym la lah ban phai shano shano, ha kaba wan ka por jong ka jingpynrit, ha kata ka por jong ka jingpynrit, ngi ïohi ïa ka jingaiei ka jong U Trai. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te ka ktien ka jong U Blei nga sngewtynnat na ka Salm ba 10. Plie bad nga dkhot kaba 4 ka ong kumno. Salm 10 dkhot kaba 4. U bymman ha ka jingsarong ka khmat jong u u ong, un ym wad. Ki jingmut jong u baroh ki long, ym don U Blei keiñ. Ha ka dkhot kaba 4 ka ong, u bymman ha ka jingsarong ka khmat jong u u ong, un ym wad. Ngi baroh ha ka jingsarong ka jong nga bad jong phi iwei pa iwei, ngim shym la wad. Ngim shym la wad. Hynrei ka sngi ba ka wan ka jingpynrit, ka dei ha kata ka sngi kaba ngi ngi phai sha U Blei. Ka dei ha kata ka sngi kaba ngi ngi ïoh ïa kata ka jingisynei. Ka dei ha kata ka sngi kaba ngi ngi ïoh ïa kata ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Te haba nga pule kane ka shithi ka jong u Jakob, nga da sngewtynnat ïa kaei kaba u thoh. Namar kane ka dei ka shithi em, ka dei ka shithi na ka bynta ki bangeit. Namar haba u thoh ïa kane ka shithi em, u kham thoh sha ki bangeit. U thoh sha kita ki bangeit, sha kita ki 12 jait jong ki Israel kiba la don ha kata ka jingpynwir. Mut kine ki 12 jait ki Israel ha kata ka por ba ka wan kata ka jingpynshitom ïa ki ha Jerusalem. Na Jerusalem ki la mih sha kylleng ka pyrthei. Bad u Jakob u phah ïa kane ka shithi sha kita ki 12 jait kiba la don ha kata ka jingpynwir. Bad u da pyni ïa kita ki bangeit kumno ka dei kaba ki kit im ha U Khrist. Kata ka jingim kaba thymmai ka jong ki ha U Khrist. Te haba ngi pule kane ka shithi ka jong u Jakob em, kane ka shithi ka jong u Jakob em, ka long practical bha. Phi em? Ka long practical kaba mut ka dei ka shithi kaba nga bad ma phi ngi hap im man ka sngi. Namar balei? Ka ktien ka jong U Blei haba ngi pule kane ka shithi naduh ka lynnong kaba nyngkong haduh ka lynnong kaba 5, ka kren beit shaphang ka jingim ka jong ngi kumno ngin im. Namar haba ngi peit ha ka lynnong kaba nyngkong, u Jakob u da kren hangto, u ong ba haba ngi ïaid ha kata ka lynti ka jong nga bad jong phi, haba ngi ïaid ha kata ka lynti ka jong U Khrist, u ong wat nym long phi tang ki nong aïu. U ong wat nym long tang kiei. Wat nym long phi tang kiei. Ki nongsngew. Hynrei long ruh phi kiei? Ki nongleh, ïoh phi shukor noh ïa no? Ïoh phi shukor noh ïa lade? Buh kane ka jingkylli, hato ngi dei ne em ki nongleh? Ngi la sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei buh ïa kane ka jingkylli, hato ngi leh ne em ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren? Phi ïohi em? Te nga ong ïa phi, haba ka long practical ka mut ka dei ka ktien kaba ngi im kumno kata ka jingim kaba thymmai ha U Khrist. Phi ïohi em? Te u Jakob u ong, wat nym long phi tang ki nongsngew, namar ba bun ba bun na nga bad na phi iwei pa iwei, bunsien ngi long tang ki nongsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ban leh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bunsien ngim ju leh kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Te bunsien ngi shukor noh ïa lade. Phi ïohi em, ngim shukor ïa no ïa no, ngi shukor noh ïa no? Ngi shukor noh ïa lade. Te nga ong ïa phi, buh kane ka jingkylli, hato ngi dei ne em kita ki nongleh ïa kane ka ktien ka jong U Blei? Phi ïohi em, ngi dei ne em kita ki nongleh? Namar lada ngi dei kita ki nongleh em, kata kaei kaei kaba ngi leh na bynta U Trai ka mut ka paw na ka jingim ka jong nga bad jong phi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te ngi hap sngewthuh bha, ngi hap kylli bha, hato nga leh ne em ïa kaei kaba U Khrist u ong? U Jisu u da ong ïa kata, u ong kita kiba ïeit ïa nga kin sumar kaei? Ym tang ban sumar, hynrei ban leh ruh ïa kaei kaba u kren. Kata ka dei kaei kaba ngi pyni ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Trai. Ngi leh ïa kaei kaba u la kren. Kata ka dei ha ka lynnong kaba nyngkong. Ha ka lynnong kaba ar, u ong ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaei? Ha? Ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaei? Ka long kaba ïap. Ka myntoi ba ngi tang shu ngeit, hynrei kata ka jingngeit ka jong ngi em ka hap pynmih ïa uta u soh jong ka jingkylla kaba mut. Ba uta u soh jong ka jingkylla kaba mut em ka dei ka jingleh ka jong nga bad jong phi. Amen. Ka dei kata. Te ngi leh ne em? Ka jingngeit ka pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin leh. Kata ka dei ka jingshisha. Ha kaba lai ngi pule ïa kane, ha ka lynnong kaba lai shiphew thylliej. Hei ba u Jakob u ong ba da une u juh hi ka shyntur ngi leh aïu? Ka Baibl ka ong da une hi ngi kyrkhu ïa U Blei uba U Kpa. Bad da une hi ngi tim noh ïa kita ki briew kiba la thaw ha kaei? Ha ka dur ka jong U Blei. Katno ngut ngi leh ïa kane? Katno ngut hi da une u juh i shyntur ngi ïaroh ïa U Blei, da une u juh i shyntur ngi tim ïa kita ki briew kiba la thaw ha ka dur jong no? Ha ka dur ka jong U Blei. Te u kham kren ïa no ïa no, u kren ïa ki bangeit. U kren ïa ki bangeit, namar balei u ïohi ïa kata ka jinglong jong ki bangeit. Namar ba u ïohi u thoh ïa kata. Te ka jingim ka jong nga bad jong phi, ym dei ba ngin shu burom tang ïa U Blei da kane ka shyntur ka jong ngi, hynrei kita kiba la thaw ha ka dur ka jong U Blei ngi tim noh. Haba ngi burom ïa U Blei da kane ka juh shyntur, ïa ki juh i kiba la thaw da ka dur jong U Blei ngi burom da une u juh shyntur. Amen. Te nga ong kane ka dei ka practical, ka long practical bha kane ka shithi. Bunsien em, nga ong ïa phi, ngi kham lah ban sumar, lane ngi kham lah ban leh ïa kaei ba kane ka ktien jong U Blei ka kren. Ha kane ka lynnong kaba lai. Bunsien da une u shyntur ngi tim. Kata ka dei kaei kaba u Jakob u kren. Ha ka lynnong kaba saw u kren shaphang ka jingsarong. Bad ha ka lynnong kaba san u kren shaphang kata ka jingïaishah ha kata ka jingduwai. Kata ka tngaw, nga ong ïa phi, kane ka shithi em ka dei ka shithi kaba long practical bha ha ka jingim ka jong ngi. Te ba nga poi ha kane ka lynnong kaba saw, ha ka dkhot kaba hynriew, ka Baibl ka ong ba U Blei u leh pyrshah ïa kita kiba sngewkhraw. Hynrei u ai kata ka jingai kaba kham bun ha kiei? Ha kita kiba sngewrit. Namar balei? Ha kane kaei ba nga kwah ban kren ha kane ka sngi, ha kane ka ktien ka jong U Blei, ka dei kane ka mynsiem jong ka jingsngewsarong kaba rung ha kawei pa uwei u bangeit. Kata nga kwah ban kren ha kane ka sngi. Namar balei? Hooid, ha ka por ba ngim pat tip ïa U Blei, ngi dei sha ki briew kiba sarong. Ngi dei sha kita ki briew kiba sngewkhraw. Hynrei ha katba ngi dang ïaid lynti bad U Blei, ba ngi la ïoh mad ïa kata ka jingaiei bad kata ka jingisynei ka jong U Blei, katba ngi ïaid ha kane ka lynti ka jong U Trai, bunsien ngi kham sngewthuh ba ngi shah shukor noh, ngi shah lamler noh ha kane ka mynsiem jong ka jingsngewsarong kaba rung ha ka jingim ka jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Te u Jakob u da kren hangne, u da pyni beit thik pa thik ba U Blei u leh pyrshah palat ïa kita kiba sngewkhraw. Bad u ai ïa kata ka jingaiei ha kita kiba sngewrit. Te ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kynmaw ïa kane kawei, ba kane ka mynsiem jong ka jingsngewkhraw kam dei ka jinglong ka jong U Blei. Ka jinglong ka jong U Blei ka dei kane ka jinglong kaba u pynrit ïa lade. Amen. Te lada ngi sngewthuh ba ka wan kane ka mynsiem jong ka jingsngewkhraw, lada ka wan kane ka mynsiem jong ka jingsngewmeng, kane kam dei na U Blei. Kynmaw ba kane kam dei na U Blei, kane ka dei ka jinglong ka jong u Soitan. Bad u Soitan u don ïa kane ka jinglong. Te nga sngewtynnat ba nga pule ka ktien ka jong U Blei, phai bad nga Proverb lynnong kaba 8, dkhot kaba 13. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka long ban shun ïa kaba sniew. Ïa, hangto ka ong ka jingsheptieng ïa U Blei ka long ka ban shun ïa kata kaba sniew. Bad kaei kata kaba sniew? Kaba nyngkong noh kaba sniew ka dei ka jingsngewsarong. Kaba ar ka dei kata ka jingsngewmeng. Kaba lai ka dei ka lynti kaba sniew. Bad kaba saw ka dei ka shyntur kaba mutlop, U Blei u ong nga isih. Kata dei kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren. Kaba mut lada nga don ïa kata ka jingsheptieng ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga, kaba mut ngan isih ïa kine ki saw tylli. Amen. Ngan isih ïa kine ki saw tylli, ngan shun ïa kine ki saw tylli. Balei? Namar U Blei u isih ïa kine ki jinglong jong kine ki saw tylli. Kaba nyngkong noh ka dei ka jingsngewsarong, kaba ar ka dei ka jingsngewmeng, kaba lai ka dei ka lynti kaba sniew, bad kaba saw ka dei ka shyntur kaba ïu, ka shyntur kaba mutlop. Bad ïa kine ki saw tylli ki jinglong em ngi i ha ka jingim, ne ngi i ha ka jingim ka jong u Soitan. Te U Blei u ong nga isih. Lada nga bad phi ngi ong ngi don kata ka jingsheptieng ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi ong ngi don kata ka fear of the Lord, kane ka jingsheptieng ka jong U Blei ka pynlong ïa ngi ba ngin shun ïa kine ki saw tylli. Kata ka dei ka jingshisha. Ngin ym ailad ïa ka jingsngewsarong, ïa kata ka jingsngewmeng, ïa kata ka lynti kaba sniew, lane ïa kata ka shyntur kaba mutlop kan synshar ha ka jingim ka jong ngi. Namar balei? U Blei u isih ïa kata. Bad ngi lah ban i ba kine ki saw tylli ki dei kita ki jinglong ki jong u Soitan. Te haba ngi peit bha ïa ka jingim ka jong u Soitan, ngi i ba ka dei kata ka jingsarong em kaba la wanrah ïa kata ka jingkyllon ha kata ka jingim ka jong u. Ngi i ïa kata, ka ktien ka jong U Blei, Ezekiel ka da batai ïa kata, haba ngi pule naduh ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 14 haduh ka dkhot kaba 17, ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai ïa kata. Te kynmaw bha ïa kane kawei, haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ka pop kaba nyngkong kam dei kaba la leh ha khyndew, ka pop kaba nyngkong ka dei ka la leh ha bneng. Bad kaei kata ka pop, kaei kata kaba u bymman u la leh ha bneng, kata ka pop? Ka Baibl ka ong ka jingsngewsarong. Kata ka dei ka pop kaba nyngkong tam duh, ka jingsngewsarong. Bad kata ka dei ka pop kaba la pynkyllon ïa u Soitan. Na uta u lur shai ba la pynlong ïa u uta u Soitan. Balei? Namar ka don kane ka jingsngewsarong. Bad ka pop kaba ar kaba la leh ha khyndew ka dei kajuh hi ka jingsngewsarong. Phi ïam, ka jingsngewsarong. Haei ba une u Soitan u wan ban pynsiaw ha u briew bad ka briew? Haei ba u ong shim ban bam ïa une u soh? Lada phi bam ïa une u soh phin long kum ki blei kiban tip ïa kaba bha bad ïa kata kaba sniew. Kata ka dei kaei? Kata ka dei ka jingsngewsarong ka jong u briew bad jong ka briew, ba ki kwah ban tip ïa kaba bha bad kaba sniew, ba ki kwah ban long kum kita ki blei. Kata ka dei ka pop kaba la pynkyllon noh ïa u Soitan, bad kata ka dei ka pop kaba la pynkyllon noh ïa u briew bad ka briew. Te U Blei u ong isih. Ka jingsheptieng ka jong U Blei ka long kaban shun ïa kata kaba sniew. Te U Blei u da shun bha ïa ka jingsngewsarong. U ong ïa uta uba sarong, u ong ngam ithuh. Ïa uta uba sngewkhraw, u ong ngam ithuh. Hynrei u ai ka jingaiei kaba kham bun ïa no? Ïa kita kiba sngewrit. Te haba ngi pule ïa ka jingim ka jong u Soitan, phai bad nga ngin ïa peit bad nga Ezekiel ha kane ka por. Ezekiel lynnong kaba 28, naduh ka dkhot kaba 14 haduh ka dkhot ba 17, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Me la long u kherub ba la sleh uba kah, ba nga la buh ïa me kumta, ba me la long halor u lum bakhuid jong U Blei, bad me la ïaid sharum shaneng hapdeng kita ki maw ba meh ding. Me la long janai ha la ka lynti naduh kata ka sngi ba la pynlong ïa me haduh ba la shem ïa kata ka jingbymhok ha me. Te haba ngi peit ïa kane ka dkhot ba 14 bad ngi peit ïa ka dkhot kaba 15, haba U Blei u la thaw ïa une u kherub, haba U Blei u la thaw ïa une u lur shai, ka Baibl ka ong me la long u kherub ba la sleh uba kah. Bad nga la buh ïa me, kumta me la long halor uta u lum bakhuid jong U Blei. Me la ïaid sharum shaneng hapdeng kita ki maw ba meh ding. Dkhot ba 15 ka ong me la long janai ha la ka lynti naduh kata ka sngi ba la pynlong ïa me. Kata ngi i ka jinglong ka jong une u lur shai shuwa ba un long uta u Soitan. Ngi i ba U Blei haba u la pynlong ïa u, u la pynlong janai ha kata ka lynti ka jong u. Amen. Kynmaw ba u la long janai naduh ka sngi kaba la thaw ïa u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong U Blei u la pynlong janai. Me la long janai ha la ka lynti naduh ba kata ka sngi ba la pynlong ïa me. Te daw ha ka jingim ka jong nga bad jong phi kum ki para bangeit ki jong U Blei, kum kita kiba la siewspah da ka snam ka jong U Jisu Khrist, kynmaw kane ka mynsiem jong ka jingsngewsarong em kam ju rung kumto kumto. Phi ong em, kam ju rung namar balei? Ha ka sngi kaba ngi wan sha ka jingkylla kaba mut, ha ka sngi kaba ngi ïoh mad ïa U Khrist ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kata ka jingïeit kaba nyngkong, kane em ka pynrit bha ïa nga bad ïa phi. Amen. Ka dei ka jingshisha, ka pynrit bha. Hynrei katba ki sngi bad ki snem ki nang ïaid, hato ngi nang ïaid ha kajuh ka jingsngewrit? Ngi nang ïaid ha kajuh jingsngewrit? Kumba ngi ïoh mad ïa U Trai ha kato ka sngi kaba nyngkong, kumba ngi ïoh mad ïa u, ïa kata ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong u, ba ngin da ïa peit mynta, hato ngi ïaid da kajuh ka jingsngewrit? Tang ong ïa phi, kane ka mynsiem em jong ka jingsngewsarong kam ju rung kumto kumto. Suki pa suki. Haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, haba U Blei u la thaw ïa u lurshai, u la thaw ïa une u kherub, u la long janai ha kata ka lynti ka jong u naduh kata ka sngi ba la pynlong ïa u. Ngam tip katno sngi katno snem u long janai, ka ktien ka jong U Blei ka khlem kren ïa kata. Ka khlem kren. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pyni pat kumno ka wan ka jinghap ka jong u. Tang ong ïa phi, kane ka dei kata kaba nga bad phi ngi hap husiar bha kum ki bangeit. Ngi hap peit bha ïa kane ka mynsiem, ïa ka rung ha nga bad phi. Nga ong ïa phi, kam ju wan kumto kumto. Suki pa suki ka rung. Te daw ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 15 lynnong kaba 28 ka ong, me la long janai ha la ka lynti naduh kata ka sngi ba la pynlong ïa me, haduh ba la shem ïa ka jingbymhok ha me. Haduh ba la shem kaei? Ka jingbymhok. Phi ïa? Mut u la long janai ha ka lynti ka jong u naduh kata ka sngi kaba la pynlong ïa u, haduh ba la shem ïa kaei? Ïa kata ka jingbymhok ha me. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ong ïa phi, haba nga bad phi ruh, haba ngi wan nyngkong noh sha ka jingpynim, sha kata ka jingaiei ba ngi ïoh mad U Trai ha ka jingim ka jong ngi, ngi long janai bha ha ka lynti kaba ngi ïaid, haduh ba da shem ïa kata ka jingbymhok ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata ka dei ka jinglong haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u Soitan. Ym tang ngin peit ha kane ka sngi kane ka jingim ka jong u Soitan, hynrei ngin peit ruh katto katne ki nuksan na kane ka ktien ka jong U Blei na ki shakri ki jong U Blei. Ha ka jingsdang ka jong ki, ki la long janai haba ki ïaid bad U Blei. Hynrei katba ki dang ïaid, kajuh hi ka mynsiem ka la don hapoh une u lurshai, kajuh hi ka mynsiem ka don ha ka jingim ka jong ki. Te daw hap kren ïa ka ktien ka jong U Blei ba kan wanrah ïa ka jingpynbeit, ba kan wanrah ïa ka jinghikai ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ma ka ktien ka jong U Blei ka ong haduh ba da la shem ïa kata ka jingbymhok. Kaei kata ka jingbymhok kaba la wan ha kane ka jingim ka jong u lurshai? Kaei kata ka jingbymhok? Ka ktien ka jong U Blei, Isaïah ka da kren ïa kata. Phai bad nga Isaïah 14, dkhot kaba 12 ter ter. Kumno me la hap na bneng ko lurshai u khun jong ka step. Kumno la ot noh ïa me sha khyndew, uba ju pyndem lin ïa ki jaitbynriew. Te me la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur jong U Blei, bad ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut phang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Kata ka dei ka jingbymhok kaba la shem ha ka jingim ka jong une u lurshai. Ha ka sngi ba la pynlong ïa u, u da long janai, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei haduh ba la shem ïa kata ka jingbymhok. Bad kane kata ka dei kata ka jingbymhok. Hei ba naduh ka dkhot kaba 13 u ong, me la ong ha la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur jong U Blei, ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut phang shatei, ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Kata ka dei ka jingbymhok kaba la shem ha ka jingim ka jong une u lurshai, ba u ong ngan kiew sha bneng, ngan long kum uta uwei uba hajrong tam. Kaba mut kaei kata ka jingbymhok? Ka jingbymhok ka dei kaei kaba u kwah ban long kum uwei, kum U Blei. Kata ka dei ka jingbymhok kaba la shem ha ka jingim ka jong u. Ka dei kajuh hi ka jingbymhok kaba la shem ha ka jingim ka jong u briew bad ka briew, ki briew kiba nyngkong tam duh, ba ki kwah ïalade ban long kum kita ki blei. Bad kane ka jingbymhok em, nyngkong duh ka wan haei? Nyngkong duh ka wan ha ka dohnud. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren ïa kata. Naduh ba la shem kata ka jingbymhok, namar balei kata ka jingbymhok em nyngkong duh u la puson ïa kata haei? Ha ka dohnud. Ka dkhot ba 13 ha ka Isaiah 14 ka kren ïa kata. Ta ka daw ka ktien ka jong U Blei, ha pule Proverb lynnong kaba 4 dkhot kaba 23. Proverb 4:23 ka ong, to rikhop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ki ki wan ki jingmih ka jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka ong rikhop ïa kaei? Rikhop ïa kaei? Ïa ka dohnud. Balei hap rikhop ïa kane ka dohnud? Balei? Balei hap rikhop ïa kane ka dohnud? Namar balei ka ktien ka jong U Blei ka ong balei? Ka ong naba na ki wan ka jingmih jong kaei? Na kane ka dohnud ki wan ka jingmih jong kata ka jingim. Ta ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong rikhop ïa kane ka dohnud. Nga sngewtynnat ka ktien phareng ka ong guard your heart. Phi tip ne em kane ka ktien guard kaba mut kumno? Ha? Ki guard ki leh aïu? Ki leh aïu? Ha? Haba nga ong kine ki bodyguard ki leh aïu? Ki ïada ne kim ïada ne? Kumjuh ta ka daw kane ka ktien jong U Blei ka wan na kane ka ktien guard. Kaba mut hap rikhop, kaba mut hap ïada ïa kane ka dohnud. Balei na kane ka dohnud ki wan ki jingmih jong kaei? Ki wan ki jingmih jong ka jingim. Kaei ka jingbymhok kaba la shem nyngkong duh ha ka jingim ka jong une u lorshai? Ka dei ha ka dohnud ka jong u, u ong nga kwah ban long kum uta uba khlieh tam eh. Naei ka mih? Na ka dohnud. Na ka dohnud ka jong u. Te ong hap rikhop bha ïa kane ka dohnud ka jong ngi. Te u Jeremiah u ong ka dohnud em ka dei kaba shukor bha. Hato ka shukor ne kam shukor ne kane ka dohnud? Ha? Ka shukor ne kam shukor ne? Ka shukor, peit ne kaei kaba mih na kane ka dohnud, Jisu Khrist u kren ïa kata. Pule bad nga Gospel ka jong Matthias 15, dkhot ba 18, 19. Hynrei kita kiei kiei ruh kiba mih na ka shyntur, ki mih na ka dohnud. Te kita ki pyntngit ïa u briew. Naba ka dohnud ki mih noh ki jingmut bymman, kaba pynïap, kaba klim, kaba hikai kynthei, kaba tuh, kaba sakhi lamler, kaba kren beiñ. Ïa? Ka Baibl hangne u Jisu Khrist u da kren. Kaei kaei kaba pynmih noh na ka shyntur, ka mih na kaei? Ka shyntur ka jong phi ka kren balei ïa u? Balei ïa u? Ma ka don hei? Ka mih nei? Na ka dohnud. Kata ka pyntngit ïa no? Kata ka pyntngit ïa ngi. Phi ïa? Ïa ngi. Te ong hap sngewthuh ba na kane ka dohnud ki wan ki jingmih jong ka jingim. Kaba nyngkong tam duh kaei kaba mih na kane ka dohnud, ka ktien ka jong U Blei ka ong, naba na ka dohnud ka mih noh ki jingmut ïa u? Ki jingmut bymman. Phi ïa? Ki jingmut ïa u? Ki jingmut bymman, ha ka ktien phareng ka ong kumno? Ka ong evil ïa u? Evil thought. Hato kata kam dei ka jingmut bymman kaba la don ha ka dohnud ka jong u Lucifer ne u lorshai? Ha? Kata ka wan na ei? Na kane ka dohnud ka jong u, na kane ka dohnud ka jong u ka mih kane ka jingmut bymman ba u kwah ban long kumba U Blei u long. Ba u kwah ban shong ha kata ka khet ka jong U Blei. Phi ïa? Nei. Na kane ka dohnud. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong rikhop bha ïa ka dohnud. Ban ym shah shukor ha kane ka dohnud. Namar na kane ka dohnud ki bun ki mih ki jingmut bymman suda. Ka jingsngewsarong nyngkong duh ka trei hei? Ha? Ka trei hei? Ka wan nyngkong duh hei? Hangne. Phi ïa? Hangne. Te daw ka ktien ka jong U Blei ka ong rikhop ïa ka dohnud. Ngi rikhop ne em ïa ka dohnud ka jong ngi? Kata dei ka jingbymhok kaba la shem ha ka jingim ka jong une u lorshai. Ba ka ktien ka jong U Blei ter ter ka da kren ïa kata ha ka dkhot kaba 16 ruh. Phai biang bad nga Ezekiel 28. Da ka jingbun ka jingkhaïi jong me ki la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor. Bad me la leh pop, namar kata nga la bret noh ïa me kum uba sang na u lum U Blei, ba nga la pynjot ïa me ko kherub uba kah na pdeng ki maw ba meh ding. Ka jingbymhok ka jong u. La shem ha kata ka dohnud. Bad namar kata ka jingbymhok ka jong u ka la wan ha kata ka dohnud. Na kane ka dohnud ka kren kane ka shyntur ka jong u. Bad ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 16 ka ong da ka jingbun ka jingkhaïi ka jong me. Ki la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor. Ka mut ïa ka jingim ka jong u, ïa ka jinglong ka jong u la pyndap da kaei, da pyndap da kata ka jingleh bor. Hei ka dkhot ba 16 ka ong da ka jingkhaïi. Nga sngewtynnat ka pyndonkam da kane. Da ka jingbun ka jingkhaïi. Ka ktien phareng ka ong through the abundance of your trade. Mo, ong phi, haba ngi kren shaphang ka jingkhaïi. Hato ka jingkhaïi lah ban leh tang marwei? Phi khaïi bad no? Bad ki briew. Ka dei ne em dei ne? Bad ki briew. Bad ka ktien ka jong U Blei hangne dkhot ba 16 ka ong da ka jingbun ka jingkhaïi jong me ki la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor. Bad me la leh pop namar kata nga la bret noh ïa me kum uta uba sang na u lum jong U Blei ba nga la pynjot ïa me ko kherub uba kad hapdeng ki maw ba meh ding. Kaei kata ka jingkhaïi kaba une u lor shai u la leh? Kaei kane ka jingkhaïi? Kane ka jingkhaïi kaba u la leh. Kynmaw bha. U la leit na uwei u angel sha uwei u angel. Na uwei u angel sha uwei u angel. Bad u la ong, ngan long kum utei u bakhuid. Ngan shong ha ka jaka kaba u u shong. Kata ka dei ka jingkhaïi kaba une u Soitan u la leh. Um lah ban khaïi marwei. Ka Baibl ka ong da ka jingbun ka jingkhaïi me la pyndap ïa kata ka pdeng jong me da ka jingleh bor. Kaba mut u la leit ban ong ïa kine ki angel, ngan long kum une uba khlieh tam eh. Ngan long kum une uba khuid tam eh. Ngan shong ha kata ka jaka ka jong u. U la leit sha ki angel ki jong U Blei. Bad kaba lyngngoh tam dei ka dei kane kawei, ba kita ki angel ki jong U Blei ki ngeit ïa kata ka jingkhaïi ka jong u. Ki ngeit. Pyrkhat kine ki angel kiba U Blei u la thaw, kine kiba la ïohi ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei, kine kiba mane ha kata ka khet ka jong U Blei. Miet la bad sngi ki mane ki pynburom ïa kata ka kyrteng ka jong u. Haba une u Lucifer u wan ban khaïi, haba une u lorshai u wan ban khaïi ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, kine ki la ngeit. Bad namar ba ki la ngeit, ka ktien ka jong U Blei ka ong, lai bynta na ki angel ki la hap lang bad no. Bad no. Bad no. Bad u lorshai. Pyrkhat lai bynta. Ki angel ha bneng kiba la ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, ki hap lang bad no. Balei? Namar u khaïi. Balei? Namar u wanrah ïa kata ka jingmut ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ha ka dohnud ka jong ki. Bad ka Baibl ka da batai ïa kata, ba lai bynta ki angel na bneng ki hap namar ka jingkhaïi ka jong u Soitan, ka jong une u lorshai. Te haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, nga lyngngoh, nga ong kaei kaba pynlong ïa u, kaei kaba pynlong ïa une ban kwah ïa kata ka khet ka jong U Blei. Haba nga peit ïa kane Ezekiel 28 nga ïohi, haba U Blei u la thaw ïa une u lorshai, u da thaw itynnad bha ïa ka jingim ka jong u. Pyrkhat ki maw kordor baroh kiba don, U Blei u la buh lut ha kata ka met ka jong u. Phi ïam? Bad ym tang kata, ki maw kordor u la buh lut, u la pynkhreh ruh ïa kiei, ym tang kine ki maw kordor, hynrei kita ki tangmuri, ong ka ktien ka jong U Blei, kita ki kynjari, naduh kata ka sngi ba la tayar ïa u, U Blei u la pynkhreh lut ïa kita ha une u lorshai. Kata, kane kaei kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta une u lorshai, kane hi ka pynlong ïa kata ka jingkyllon ka jong u. Ma balei ha dkhot ba 17 ka ong, ka dohnud ka jong me ka la meng namar ka jingitynnad jong me, me la pynsniew ïa la ka jingstad na ka daw ka jingphyrnai jong me, nga la bret ïa me ha ka khyndew, nga la buh ïa me ha khmat ki syiem ba kin shu khmih ïa me. Kaei kaba pynlong ïa u ba u kwah ïa kata ka jaka ka jong U Blei, ba u kwah ïa kata ka khet ka jong U Blei? Namar balei? Ka dkhot ba 17 ka ong, ka dohnud jong me ka la meng namar ka jingitynnad ka jong me. Namar haba U Blei u la thaw u, u da thaw itynnad bha. Ki maw kordor baroh U Blei u la buh lut ha u. Ym tang ki maw kordor, kita ki tangmuri, ki kynjari, haba u Lucifer u ïeng bad u ïaid, ki jingtem ki mih, ka jingïaroh ka jingmane ka mih. Te daw ka kyrteng ka jong u haba ong Lucifer, kaba mut light bearer. Phi em? Uba wanrah ïa kata ka jingshai. Bad ka jingim ka jong u, ka jinglong ka jong u ka pyni sha ba ka long sha kaba phyrnai. Bad namar kata ka dohnud ka jong u em, ka la sngewmeng. Hei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka dohnud jong me ka la meng namar ka jingitynnad jong me. Bad u la pynsniew ïa ka jingstad ka jong u em, namar kaei? Namar kata ka jingphyrnai ka jong u. Shisien ba ka jingmane ka jong ngi kam dei shuh shuh U Blei, ka la dei sha ngi, kata la dei ka jingsdang jong ka jinghap. Namar balei? Hangne u lur sha ka jingmane kam dei shuh shuh U Blei. Ka jingmane ka la phai lut shaei? Ka la phai lut sha u. Ka jingsngewmeng ka wan namar balei? Ka jingitynnad ka jong u. U la pynsniew ïa kane ka jingstad ka jong u. Balei u? Namar kata ka jingphyrnai ka jong u, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad u la peit sha lade. Bad shisien peit sha lade, hangta ka wan ka jingkyllon. Te daw, la shisien ba ka jingmane ka jong ngi ka leit noh sha ngi, ka burom bad ka jingpyndonburom ka phai noh sha ngi, kam leit shuh sha U Blei, bad dei ha kata ka sngi ka jinghap ka la wan. Kata ka dei ka jingshisha. Ha kata ka sngi ka jingkyllon ka la sdang. Ba ngi i ïa kane ha ka jinglong ka jong une u lur shai te. Bad kata ka dei ka jinglong ka jong u. Bad ngi i kane hi kajuh ka jinglong u leh ha kine ki sngi kiba mynta. Kane hi kajuh ka jinglong kaba la pynhap ïa u, kane hi kajuh ka jinglong em u pynhap ïa ka balang ka jong U Blei. Phi em? Kata ka dei ka jingshisha. Namar balei? Nga sngewtynnat biang, ngan phai biang ma nga, dkhot ba 16 ka ong, da ka jingbun ka jingkhaïi jong me, me la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor. Da ka jingbun ki jingkhaïi. Phi em? U la pyndap ïa kata ka pdeng ka jong u da kata ka jingleh bor, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u leit na uwei u angel sha uwei u angel, u ong ba ngan long kum U Blei. Kine baroh ki sngap ïa kata ka jingkren ka jong u. Bad kine kiba sngap ïa u, kine ki hap ryngkat lem bad u sha khyndew. Bad ka dei kajuh hi em, ka tactic ka dei kajuh hi kaba u leh ha kine ki sngi kiba mynta. Kata ka dei ka jingshisha. Phi em? Kata ka dei ka jingshisha. Peit seh, hato um wan khaïi ha ka jingma ka jingpyrkhat ka jong phi? U wan khaïi ne um wan khaïi ne? Ha? U wan ne um wan khaïi ne? Balei ka balang ka jot, balei ka balang ka pra, namar kata ka jingkhaïi ka jong u ha ka jingmut ka jingpyrkhat u wanrah ha kita ki briew. Te daw ka wanrah ïa ka jingpait, ka wanrah ïa kaei? Ka jingjot. Balei? Namar u leh kata ha bneng, kumjuh ruh ha kane ka khyndew, hei ba U Blei u la pynim ïa ka balang ka jong u, u la siew da kata ka snam ka jong u. Une u kwah ban pyndkut ïa kata. Balei ka balang ka jot ka pra? Kam dei ka jingïaknieh ïa ka bor. Wanrah u Soitan ïa kata ka jingkhaïi ha kane ka dohnud. Bad na kane ka dohnud ka mih ki jingmut bymman suda. Te daw ngi donkam ban rikhop ïa kane ka dohnud ka jong ngi. Amen. Rikhop, ka ktien ka jong U Blei ka ong rikhop, ka mut nga hap ban rikhop ïa kane ka dohnud. Namar nga la ïohi te ba ka wanrah ïa ka jingkyllon. Ngi ïohi te ïa kata ka jingsngewsarong, ngi ïohi ka jingsngewmeng, ngi ïohi ïa kata ka lynti kaba sniew, ngi ïohi kata ka shyntur kaba mutlop, kine ki saw tylli kiei ba U Blei u isih, ngi ïohi lut ïa kine ki jinglong ha une u lur shai. Namar ba u sarong ka wan ka jingsngewmeng, bad namar ka wan ka jingsngewmeng ka wan ka thma ha bneng. Balei? Namar ka lynti ka jong u ka long kaba sniew ba u kwah ïa kaei kaba U Blei u don, ïa ka jaka shong ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh em, kane ka shyntur ka jong u ka long kaba mutlop, kaei ba u leit ban khaïi bad kita kiwei pat ki angel. Phi em? Kata ka dei. Ngi hap wad bha ïa lade, ngi hap examine bha ïa lade, ong ka ktien ka jong U Blei. Ha ngi, ngi hap peit ïoh kane ka jinglong ka don, ngi ong Trai weng. Ma kane kam dei ka jinglong ka jong me. Namar nga la ïohi kane ka jinglong ha u lur shai. Bad kane ka jinglong ka pynlong ïa u ba un kyllon, ba un jot. Te daw ngi hap peit bha, ngi hap rikhop bha ïa lade. Phi em? Te daw ka ktien ka jong U Blei, phai biang bad nga Proverb lynnong ba 4, dkhot kaba 24 ka ong kumne. To buh noh na me ïa ka shyntur ba mutlop, bad ïa ki rmiang shyntur ba mutlop to buh noh sha jngai na me. Ka mut ai ba na ka shyntur ka jong ngi kan ym don kaei kaei kaba mutlop kaba mih. Amen. Phi ïam? Bad ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong kumno? Ka ong bad ïa ki rmiang shyntur ba mutlop to buh noh sha jngai na ei. Na me. Wat ym don ei ei ruh em ka jingïasnoh bad kita ki briew kiba pynmih ïa kane ka jingmutlop na ka rmiang shyntur ka jong ki. Wat ym don jingpynïasnoh ei ei bad kita ki briew. Namar ngi i, nga ong ïa phi, ngi i kane ka jinglong ha u Soitan. Wat ai ba kan don kane ka jinglong ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ïa. Ngi hap kiar. Ym tang na ki briew, kane ka shyntur ka jong ngi ruh kan ym dei kaei kaei kaba mutlop kan mih na kane ka shyntur ka jong ngi. Kaei kaba mutlop, kaba mut, kaba bakla kan ym mih na kane ka shyntur ka jong nga bad jong phi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Namar haba ngi i ïa kane, kane ka mynsiem jong ka jingsarong ka wanrah ïa ka jingkyllon ha ka jingim ka jong u lorshai. Bad ym tang ka jingim ka jong u, ngi i wat wat ki shakri jong U Blei, kine em ki juh hi ki ïahap balei u. Namar ka mynsiem jong kane ka jingsarong ruh ka trei ha ka jingim ka jong ki. Haba ngi peit nyngkong duh ïa ka jingim ka jong u Saul, uba long u syiem ba nyngkong tam duh jong ka Israel. Ong ka ktien ka jong U Blei. Phi da peit ïa ka shaphang ka jingim ka jong u, kynmaw ba ha ka por ba u la ïoh ban long u syiem, ka Baibl ka ong ha ka shi snem kaba u la long u syiem, u la ïaid bad U Blei. Hynrei ka ar snem kaba u la long u syiem, haba U Blei u la ong ïa une u Saul, pynïap lut ïa ki Amalek baroh. Pynïap lut ïa kine ki Amalek baroh. Wat pynim ïa uwei ruh. Bad briew bad mrad pynïap lut. U Saul leh ïa u. U Saul u sumar ïa kaei ba U Trai u kren? Ha? U sumar. U kham sumar. Kaei kaba pynlong ïa u ba un ym sumar ïa kaei kaba U Blei u kren? U Blei u kren, u ong Saul, pynïap lut. Phi ïam? U Saul u kohnguh ne kham kohnguh ïa kata ka ktien jong U Blei? U kohnguh ne kham kohnguh? Shiteng. U kohnguh, u kham kohnguh lut. Hei ba u ri pynim ïa kiei, ïa kita kiba sngaid, u ri pynim ruh ïa une u syiem Agag. Kata ka dei ka jingbymman ka jong u Saul. Hei ba U Blei u ong, u ai ka ktien ha u Saul, u Saul kham sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïam, kynmaw ba U Trai em na ka jingim ka jong nga bad jong phi em kaba kongsan tam duh u kwah ïa kaei, u kwah ïa ka jingkohnguh. Amen. U kwah ïa kata. Ban ïa kaei kaei baroh u kwah ïa kata ka jingkohnguh. Bad ka jingkohnguh ka pyni ïa ngi em ïa kata ka jingpynrit. Phi ïam, ka jingkohnguh ka pyni ïa kaei? Ïa ka jingpynrit. Bad u Saul u kham kohnguh. Namar ba u kham kohnguh ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei, u sngewmeng. Bad dei naduh kata ka sngi em ka wan ka jingkyllon, ka sdang ka jingkyllon ha ka jingim ka jong u Saul. Lada ngi la ïohi ïa ka jingkyntiew ka jong U Blei, haba ngi wad ïa U Blei, U Blei u pynmanbha ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi lah ban bha, ka wan sa kaei? Ka wan sa kaei? Ma, haba U Blei u la pynmanbha ïa u, ïa une u syiem, haba u dang wad ïa ka dur khmat ka jong U Blei, hynrei ngi pynpeit tang ha dkhot kaba 16, haba u la khraw bor. Ka don u ka lei u? Ka kham ong ka jinglong jong u, kham ong ka jingim ka jong u, ka don u ka lei u? Ka don u ka lei u? Phi ïam, nei. Nei ka wan ka jingsngew khraw bor. Nei. Don u. Ka kham ong na ka jingmut jingpyrkhat jong u. Ka ong nei. Na don u namar ha kane. Haba U Blei u la pynmanbha, kane ka don u ka jong u ka la sngewmeng namar u la khraw bor. Namar u la khraw bor. Bad u ong namar ba nga la khraw bor, nga lah ban leh katba mon. U rung sha ka temple, u ai ka jingïohi sha U Blei, hei ba kam dei ka bynta ka jong u ban ai ka jingïohi. Kaba mut u leh pyrshah ïa kaei, um leh pyrshah ïa U Blei. Ha? Hei ba ka jingïohi dei ban ai tang mano? Tang ki lyngdoh ki jong U Blei. U Blei u la buh thik ïa ki lyngdoh, ïa ki Lebi, ba dei ma ki ban wanrah ïa kaei? Ka jingainguh, ka jingkñia, hei, ha khmat ka jong U Blei. Une u leh pyrshah ïa no? U leh pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Hei ba u leh ban ai ïa kata ka jingïohi ha khmat jong no? Ha khmat jong U Blei. U leh pyrshah em ïa ka ktien jong U Blei? U leh pyrshah balei u? Namar u la sngew khraw bor. Kam don ka jong u. Ka la meng. Te nga ong ïa phi, kane ka mynsiem kam ju rung kumto kumto. Ka rung hadien ba ngi la poi Ha katei ka jaka. Peit seh. Katba ngi nang ïaid U Blei, ngi nang ïaid shi snem ar snem, ngi pynrit bha. Ngi pynrit bha. Hadien ba U Blei u la kyrkhu, hadien ba U Blei u la kyntiew, hadien ba ki briew ki la sdang ban tip ïa ka kyrteng ka jong ngi. Ka wan kaei? Ha? Kam dei ka jingsarong, kam dei ka jingsngewmeng kaba wan. Te daw, ha kaba ngi shakri ïa U Blei, nga sngewtynnat palat ka nuksa kaba U Jisu Khrist u ai. Ka nuksa ka jong U Trai. Te daw ngi hap peit bha ïa kaei kaba u long, ngi hap peit bha ïa ka jingim ka jong U Jisu Khrist. Te daw haba nga pule ïa kane ka gospel ka jong u Lukas lynnong kaba 10. Gospel jong u Lukas lynnong ba 10, dkhot ba 17 ter ter ka ong kumne. Haduh dkhot kaba 20 ka ong. Te kita ki 70 ngut ki la wan phai pat da ka jingkmen. Ki da ong, ko Trai, wat ïa ki ksuid la pyndem hapoh jong ngi ha ka kyrteng jong me. U te u la ong ha ki, nga la ïohi u Soitan ba u hap kum ka leilieh na bneng. Ha khmih, nga la ai ka bor ha phi ïa ka ban ïuh roit halor ki bseiñ bad ki ñianglartham, bad halor ka bor ka jong u nongshun, bad ym don kaei kaei ruh ba lah ban pynsniew ïa phi. Ka dei kata ka jingwan phai jong kine ki 70 ngut. Ha ka gospel ka jong u Lukas lynnong ba 10, U Jisu u phah kine ki 70 ngut ba kin leit ban ïalap ïa ka gospel, ba kin leit ban ïalap ïa kata ka hima ka jong U Blei. Bad kine ki 70 ngut haba ki wanrah, hadien kata ka jingïalap ka jong ki, ki wanrah ïa kane ka khubor kaba kmen sha U Jisu. Ha ka dkhot ba 17 ki ong, hangne ki da ong, ko Trai, wat ki ksuid la pyndem hapoh jong ngi. Ha kaei? Ha ka kyrteng ka jong me. Ki la sngewkmen. Bad U Jisu ruh u ong, nga la ïohi ïa u Soitan ba u hap kum ka leilieh na bneng. U ong, ha khmih, la ai bor ïa phi, phin ïuh roit ki bseiñ ki ñianglartham halor jong ka bor jong ki nongshun baroh. Kam don kaei kaei kaba lah ban pynsniew ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga sngewtynnat ba U Jisu, em, u kham theh um noh ïa kata ka jingkmen ka jong ki. U ong, em, ym dei ban long kumta, ym dei, ïoh phi ka wan ka jingsarong, em. U Jisu u ong pat ïa kane kawei ha ka dkhot kaba 20. U ong, hynrei wat kmen ha kane. Wat kmen ha kaei? Wat kmen ha kaei? Ong lang bad nga, wat kmen ha kane. Wat kmen ha kane ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu ki ksuid ki mih. Phi em? Wat kmen ha kane, hei ba U Jisu u la ong, ha khmih, nga la ai bor ïa phi, phin ïuh roit ki bseiñ bad ki ñianglartham halor ka bor ka jong u nongshun baroh. Kam don kaei kaei ba lah ban pynsniew ïa phi. Wat kmen ha kata. U Jisu u ong wat kmen. Namar lada phi kmen ha kane, lada phi kmen ba ki ksuid ki mih haba phi beh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kaei kaba rung? Kaei kaba rung? Ka jingsarong ka rung. Namar nga beh ksuid ma nga, ito i ksuid i leh aïu? Namar nga duwai bukti ma nga, ka jingpang ka leh aïu? Namar ba nga ïalap ma nga, ki briew ki leh aïu? Namar nga syllok ma nga, namar nga duwai ma nga, ki briew ki leh aïu? Ki ïohmad ïa ka jingpynim, ki ïohmad ïa ka jingpyllait, ki ïohmad ïa ka jingpynkhiah. Hangta ka wan kaei? Da ka jingshukor, da ka jinglamler kaba une u Soitan u wanrah ha kane ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga, ha ka dohnud jong nga ba kan sngewmeng, ba kan sngewsarong, ba ngan ïaid ïa kata ka lynti kaba sniew ka jong u, ba ngan don ïa kata ka shyntur kaba mutlup. Kata ka dei kaba lah ban weng ïa ka kyrteng ka jong nga naei? Na bneng. Te wat kmen haba phi i ka kam ba. Hooid, sngewtynnat. Ainguh, ainguh shaei? Ainguh sha U Trai. Lada U Blei um leh ito ka kam ba lyngba jong phi, phin i ito ka kam ba? Nga ong ïa phi, ïoh namar ba ngi i kine ki kam ba, ïoh ka khmat ka jong ngi ka matlah noh kumba u Lucifer ne kumba u Lurshai u la matlah. Namar u la klet noh ban peit ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei. U peit pynman ïa kane ka jingphyrnai ka jong u. U peit man ïa kata ka jingitynnat ka jong u. U ong, nga kwah ban long kum utei. Phi em? Kumjuh ruh ka sngi kaba ngi peit, ma nga nga leh kata, ma nga nga pynkhiah, ma nga nga beh ksuid, ma nga nga duwai. Ha kata ka sngi kaba ong kata, hangta ka la wan kaei? Ka jingkyllon. Te nga ong ïa phi, kane em ka mynsiem kam ju rung kumto kumto. Suki pa suki ka rung. Phi em? Suki pa suki. Te ngi hap rikhop ïa kaei? Ïa ka dohnud ka jong ngi. Ong ïa phi, ka nuksa em, ngi hap peit beit sha U Jisu. Namar ïa nga bad ïa phi la pynim da u te. Amen. Ngin ym peit sha ka jinglong kaba u bymman u don, ngi hap peit sha ka jinglong kaba U Khrist u don. Bad kato ka jinglong kaba U Khrist u don, kane ka jinglong ka dei ban don ha ngi. Amen. Kane ka jinglong ka jong U Khrist, kane ka nature ka jong u, ka dei ban don ha ka jingim ka jong nga bad jong phi kiba khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Kata ka dei ban don. Te daw ha ngi hap peit beit sha u Jisu. Kumjuh ruh kynmaw ba ïa kane kawei, te daw ka ktien ka jong U Blei u Jakob u ong, tang ha kiba sngewrit. Wai kaei? Jia ka mut tang kita kiba pynrit ha u Khrist. Mut tang kita kin ïohi u Khrist, tang kita kin ïoh ka jingai jong uei? Jong u Khrist. Amen. Te daw nga ong ïa phi, ka nuksa kaba khraw tam duh ym dei shano ka shano, ka nuksa kaba khraw tam duh ka dei sha u Khrist. U dei beit u Jisu ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar une U Blei uba khraw, U Blei uba khlieh tam eh, ka bneng ka dei tang ka khet ka jong u, ka khyndew ka long tang ka jaka ïuh ka jat ka jong u. U da wan bad u da pynrit syndon ïa lade haduh katta katta. Bad ym tang ba u pynrit ha ka por ba u kha, u da pynrit syndon ha kata ka sngi kaba u aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem na bynta jong nga bad jong phi. Amen. Pyrkhat shuwa ba kan don ka mynsiem jong ka jingsngewsarong ba kan rung ha ka jingim ka jong phi. Shuwa ba kan wan kane ka jingsngewmeng, ka shyntur kaba mutlop. Shuwa ba kan don kane ka lynti kaba sniew. Pyrkhat shuwa kaei ba u Khrist u la leh na bynta jong phi. Ma ka dor ban ïoh ïa phi kam dei kaba tad. Kaba dor ban ïoh ïa nga bad ïa phi kam dei kaba tad, ka dor u hap siew da la ka jong ka jingim. Amen. Da la ka jong ka jingim bad ma ngi ki briew ba la siewspah da ka snam ka jong u. Ma ngi hi namar ba ka jingbymman ka jong u bymman u wanrah ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ma ngi hi ngi sngap ïa kita. Ngi hap peit beit ka khmat ka jong ngi sha u Khrist. Amen. Sha u Khrist. Te ngi hap sngewthuh bha. Te ngi hap ong Trai ïarap ïa nga. Lada ka don kano kano ka bymhok kaba don ha nga, nga tip nga ngam lah. Hynrei me me lah. Me me lah. Amen. Te daw hap peit beit sha u Jisu. Hap peit beit tang sha u. Man ka por ki khmied ki khmat beit. Ki khmat ki jong ngi ai ba kin khmied beit tang sha u Jisu Khrist. Nga ka bor ka jingïarap ka wan tang na u te. Ngi hap peit ïa u. Nga ïohi ïa ka jingim ka jong u David. Hooid, u sngewkhraw, u sngewmeng. Hynrei haba ka wan ka jingpynrit u da pynrit ïa lade. Amen. U pynrit haba ka wan ka jingpynkynduh, haba u Nathan u sneng ïa u David, u David u da kylla ka bymman u ong la leh pop ïa u Trai. Bad ha ka Salm kaba 51 u David u ong ïa kane, u ong pynkhuid ïa kaei? Pynkhuid ïa ka dohnud jong no. Phi da pule ka ktien phareng em ka kham ong kumta. Ka ktien phareng ka ong create in me a clean heart. Ka kham ong pynkhuid ïa kaei? Phi ïam, la wanrah ka ktien phareng em ka ong create in me a clean heart. Ka mut thaw thymmai ïa kane ka dohnud ka jong nga. Ka kham ong pynkhuid, namar u David u sngewthuh ha kane ka dohnud ka jong u ka la don ka brai. Ha ka dohnud ka jong u ka la don ka jingsngewmeng, ha ka dohnud ka jong u ka la don kata ka jingsngewsarong. U la pynïap. Te daw u ong weng kane ka dohnud. Bad thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong me ha nga. Amen. U kham ong pynkhuid, u ong thaw thymmai, create in me a clean heart. Ka mut lada ngi sngewthuh shisha, haba U Blei u pynkynduk ïa ka jingim ka jong ngi, lada ngi la ïaid, lada une u mynsiem jong ka jingsngewsarong u wan na ka jingim ka jong ngi. Ong phi, ong Trai, thaw thymmai ka dohnud ka jong nga. Khlaw ma me kane ka dohnud maw, weng ma me, thep ma me ka mynsiem kaba thymmai, thep ma me ka dohnud kaba thymmai ha kane ka jingim ka jong nga. Amen. Kata ka dei ka jingkang ka jong u David. Kata ka dei ka jingduwai jong ka jingkylla kaba mut ka jong u David. Ha ka jingim ka jong nga bad jong phi ruh ngi dei ban ong, Trai, thaw thymmai ïa kane ka dohnud ka jong nga. Create in me a clean heart, O God. Thaw thymmai kane ka dohnud jong nga. Haba me me thaw kane ka dohnud ka jong me ka dei kaba khuid ha ka jingim ka jong nga. Amen. Kata ka dei ha ka jingim ka jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Te daw nga peit haba U Trai u pynthymmai. Haba u David u kylla kaba mut, U Blei u da pynthymmai. Haba u Petros u kylla kaba mut, U Blei u pynthymmai. U Petros u dei ba sarong na kiba sarong. U Jisu u ong ha kane ka sngi, men die noh ïa nga. U Petros u ong, Jisu, lada me me leit sha ka byndi ngan leit, lada me me leit sha ka jingïap ruh ngan leit. Haba u bud ïa u Jisu, haba u Jisu la shah ïalam sha u ïing jong u rangbah lyngdoh, haba ki la pynshitom ïa u Jisu, u Petros u ong, ngam ithuh. Ngam ithuh. Ka jingsngewsarong ka wanrah ïa u ba un len ïa U Trai, ba u ong ngam ithuh. Mano ba ktah biang? U Jisu ktah biang. Bad haba u Jisu ktah, u Petros u da pynrit haduh katta katta. U da pynrit haduh katta katta. Haba nga pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga pule nga ong ka syrngiew ka jong u Jisu la ju pynkhiah ïa ki briew. La ju pynkhiah syrngiew u Jisu ïa ki briew. Ka dei tang ka jaiñ. Hynrei ka Baibl ka batai haba u Petros u ïaid ka syrngiew ka jong u ka leh aïu? Pynkhiah kam pynkhiah. Haduh katta u Jisu kyntiew ïa une uba la len noh ïa u. Lada nga bad phi ngi wan sha ka jingkylla kaba bud, ngi pynrit ïa lade ha une U Blei. Ong map ïa nga Trai. Nga sngewsarong. U bymman u la khaïi shisha kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Nga la don shisha ka jingthmu ba ngan pynpait. Nga la don shisha ka jingthmu ba ngan pynjot ïa kaei kaba me me la tei. Namar me pynkynduh ïa nga, map ïa nga. Pynrit ïa nga kumba me me long barit. Pynrit ïa nga. Amen. Nangthaw thymmai ïa ka dohnud ka jong nga. Namar ïa ka jingim ka jong phi la dep thaw thymmai lypa. Ong kane ka dohnud. Ba nga lah ban rikhop ïa kane ka dohnud. Ba na kane ka dohnud kin ym mih kiei kiei ki jingmut bymman. Na kane ka dohnud ka jong nga kin ym mih ki jingklim. Kin ym mih ka ktien kaba sniew. Ne ban kren sniew ïano ïano. Kan ym mih, kan ym mih ka jingpynïap. Ai ba nga lah ban rikhop da ka bor ka jong me. Oi phi, ngi hap pan. Ngi sngewthuh. Oi phi, da ngi ong ha kane ka sngi em, ha kane ka sngi baroh ngi ba shong hangne. Oi phi, ngi don ïa kane ka jingsngewsarong. Don em don? Ngi don. Ngi don. Trai ong, hap ong Trai. Ai bor ïa nga. Ai bor. Ka Baibl nga sngewtynnat nga kwah pynkut da kane. Ka Baibl ka dei tang ha kane kawei ka ailad ïa ngi ba ngin sngewsarong. Kaba nyngkong la thoh hapoh Jeremiah 9:23. Bad kaba ar u Paul u kren ïa kata Galatia lynnong kaba 6 dkhot kaba 14. Ngin ïa peit ïa kine ki artylli ki dkhot. Ha Jeremiah 9 dkhot kaba 23. Ka ktien ka jong U Blei kumne ka ong kumne. Kumne ong U Trai. Wat ai ba u riewstad un sngewsarong ha la ka jingstad, lymne uba khraw bor un sngewsarong ha ka bor, ba u riewspah un sngewsarong ha ka jingriewspah jong u. Hynrei uta uba sngewsarong to un sngewsarong ha kane, ba u shemphang bad ba ithuh ïa nga, ba nga long U Trai, uba leh ïa ka jingleh ïeit, ïa ka jingbishar, ïa ka hok, ka khyndew. Naba ha kine kiei kiei nga sngewbha keiñ, ong U Trai. U Trai u ong sngewsarong tang ha kaei? Wat sngewsarong ha ka bor, wat sngewsarong ha kata ka spah ka jong phi, wat sngewsarong ha kata ka jingstad ka jong phi. Sngewsarong ha kane kawei ba phi ithuh ïa uno. Dei tang kata ba nga bad phi ngin sngewsarong, ngi sngewsarong ba ngi ithuh ïa U Trai, ba une U Blei u la pynim ïa nga. Amen. Kata dei kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ailad ïa ngi ba ngin sngewsarong. Te ngi hap sngewsarong ba ngi ithuh ïa U Khrist. Ngi hap sngewsarong ba une u dei tang u nongpynim ha ka jingim ka jong nga. Bad kumjuh ruh u Paul u kren ïa kata hapoh Galatia. Galatia lynnong ba 6 dkhot ba 14 u da ong ïa kane. U ong hynrei nga da lei lei ngan ym leh thaw burom. Hynrei tang ha kata ka diengphna U Jisu Khrist uba U Trai jong nga. Da uba la sahnarphna ïa ka pyrthei ha nga. Bad ïa nga ha ka pyrthei. Tang ha kaei ngi lah ban leh, ba ngin lah ban leh thaw burom? Ha ka diengphna. Mut ngan sngewsarong tang ha kane kawei, ngan sngewsarong nga ithuh ïa U Khrist. Ngan sngewsarong ha kane ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Kaba u la sahnarphna ïa nga, bad ïa nga ha u. Amen. Dei tang kata ba ngin sngewsarong ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ailad ïa ngi ba ngin sngewsarong. Ngin sngewsarong ba ngin dei ki paidlang ki jong U Trai. Amen. Lait na kata, wat ym ai ba kane ka mynsiem jong ka jingsngewsarong kan rung ha ka jingim ka jong phi. Wat ym ai. La ka don, ong Trai, pynkhuid. Thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong nga. Namar ka don. Ka don. Tang ma me ba lah ban pynkhuid ïa nga. Bad kane em kam dei ban leh tang mynta ka sngi. Da phi ong nga la duwai mynta ka sngi la biang em. Man ka sngi. Phi kwah ban ïaid kum U Trai u la ïaid, kaba man ka sngi ha ki kjat ki jong u. Amen. Naei phin ïoh ïa ka jinglong ka jong U Trai lada phim wad ïa U Trai? Phi ïa, phin ïoh ïa ka jinglong ka jong U Trai lada phi phim wad ïa U Trai? Ha? Em, ka jinglong ka jong U Trai phi phin ïoh haba phi phi ïashong bad u, haba phi phi ïakren bad u, haba phi phi long shisha bad u. Amen. Kata ka dei kaei kaba ka jinglong ka jong U Khrist kan wan ha ka jingim ka jong phi. Namar nga ong shisha, kum ki briew ngi don beit kane ka dohnud jingsngewmeng, ka dohnud jingsngewsarong, mano ba lah ban pynkhuid, mano ba lah ban thymmai ha ki kjat jong u Khrist. Tang ha kata, lada phi don ha ka kjat ka jong u Khrist, phin ïaid kumba u Khrist u ïaid. Amen. Phin ïaid kumba u Khrist u ïaid. Phin leh ki jingleh kumba u Khrist u leh. Amen. Kata ka dei ka bynta ka jong nga bad jong phi, ba ngin don ïa ka jinglong ka jong u, hap shong ha ki kjat ki jong u Trai. Amen. Kata ka dei kaei kaba ngi donkam ha kane ka sngi bad ka jingim ka jong ngi nangne shakhmat. Pynrit ïa nga. Pynrit ïa nga ba ngan pynkhraw tang ïa me. Tang ïa me. Amen.